kubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri rang ba'du Barim jong ke Pakistan, bat unong seng ya ka seng san perthai ka basenchar menta ke Pakistan Muslim League Nawaz, Nawaz Sharif, ula Jingmut Menteri rang ba'du basenchar menta ya kari Pakistan, ubadeiru upara jong Shehbaz Sharif, banshim ya ki sen jam ne ki linti ki bala ban wanra biang ka jingsuk bat ke India. Da ka babanjur bat Pyrshah banshim ya ki linti ya pen ibor. Kini ki shipara ki laya kendo hapo Lahore Pakistan. Ha ka janmiet sngi ublay, ha ka ba Shehbaz pencha ya Nawaz Sharif ya karai, ka balashim da ka sorkar jong Pyrshah ya ka India, hadian ka jingyalang bat ka National Security Committee, khamtam halor karai balashim da ka India, bakalarai ban pinsange no ya ka jingete kular halor ka Indus Water Treaty, man pindon kamlang ya ka wa Indus, bat ka Pakistan, hadian ka jing senret kuli kile no ha pahalgam ya kinong jingokai. Katkum ka kubor bala penmi da ka NDTV layathu baki tulong kubor jong ka IANS kalayathu ba Shehbaz Sharif ula batay benya bat pensyai bakumnu ka sorka jong kala siu kiliang Pyrshah ya ka India da ka ba kala khangru ya ki lingsun ka India banyat na Pakistan ula pensyai ru bakari Pakistan kala penkre lupa bane kun Pyrshah lada wan hiar kathma kari India shushu layathu ba menteri rang ba'du ka Pakistan Shehbaz ula ong ya hummen jong baka jingshim rai ka India ban khang ya ka wa Indus kan wan ra ya kathma ha kathan Nawaz Sharif ula Jingmut ru ya menteri rang ba'du Shehbaz ba day banshim ya kanu ka sen jam ka bam ya ha phalor ka ne kam bat ban ya phliu Jingmut bat kitna trekam ki wei pat kiri ka perthai ban pinjam ya ki jing menteri ka tanat ya dari ka Pakistan Khawaja Asif ula khot ya kari India ban pelong ya ka jinge kran ringkat ki wei kiri ka perthai bakin thop ya ka Amerika Russia China bat kari bilat man tokit ya ka jing sha thombor ha pahalgam